Aku por waklat ke Belanda te. Ia berok sangut ya rak kesenduk cengkah. Tang bopet mentah pada Friday. Kam no ke ceng cencar am. Tip syuk kan long kam no lah dah. Yap sama no mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Hatu pindon am katong manlong kita kinong siat hagi hotel dan hagi restoran ki bapau. Hamokam hilapan pun orlong ki katong kacong pi. Ke admission kelap play bani ai ki course ki bapel kadon ke degree course ke diploma baga advanced diploma course. Ka Academic Council jangka school ba nehu ha ka arpun riu tarik ujemang arja pun riu. Kala rai ban thau da ka komiti ka ban penkre ya ka syllabus lani ka lenong puli na ka benta ka jing puli ha ka master degree ka batang shisnem na ka benta ki samla puli undergraduate ki ban sa pendep ya ka 4th year undergraduate program ha bana jeliu ne naitung house nem arja arpnyo. Ha ka jing ya keren bat ki lat patai kubor hadin balawai ke jialang. U President jongka Nehu Teachers Association. Ula batai benia ru ba ka Academic Council kala menjur ban shenano ya ka syllabus jongka 7 but 8 semester 4 year undergraduate program. Kenang ban pensuk ya ki samla ki badang kwa ban beteng ya ka jing puli ha ka master degree ka ba shisnem. Jaga jelam kalia bangi naka Academic Council ngilade pass lut ki syllabus jongka 7 but 8 semester kamtam gitu kiba padon kiba ladon le bun ngilade pass la slam mentala sisnem tikini ki department la negi school kiba padon ngila pass mentakasi tamon mentakasi la develop ka syllabus jongka FYUP 4th year tamon 7th but 8th semester kata de ka we ka rai ka ba ngilade shim let's say ka minutes kan sami PSUI tamba ngalaman patai phi bangi lada pass lu iki syllabus kata de ka ningkong ka baar bangi lada pen syai bah po Academic Council ba kata ka sithi baki ong ba lada phi poi chaka 4th year nang lada phi kumno phi ka 4th year phinum yo ai show ya kata ka 3 year degree kata ro ngilada pen bai kade ka jing sutho bakla kam de ubangal ong man hakane bala de bro kamdan haka ordinance jongi OC8 kamdan haka RC12 ka regulation jongi kade be ka tang ka jing sutho bakla jong no hapo ka university ba ai kum kata ka jipan shai kade ka bakla menta ki hap tho ka sithi shaki college ba ya kata ka mat magi batai ba lada phi let shaka foot here nang ta kumno phi fail phinum yo shu ya ka ne ka license 3 year degree with major ka kanum long satyashu ki haweng ba ya kata ka close namar kata dika tangga jing pensyai pakalangan ong tengah terangi lada rai ba ya kan ingin weng sendon ba kanum dan ka jing tu kono ka jing thut kata dika ka rai ba ar bangisim ka balai ba ka kongsan e bangisim ka dika kumno kini khna naka license name saka south name namot naka 3 year major program saka 3 year honors lene honors with research hangtang ilade bia habia tai jimut ha bania suthu ba kane kanum desu kalong automatic nama ka ordinance jongi lada persyai ba unino ikna ibalong ibala yo ya ka 75% marks lane shaneng kinle ya kane ka honors with research kini ki bayo duna ya ka 75 tamut kilong eligible mo kim tamut kila bit banle chakane ka 4th year tang ba kane kanum long automatic nama ka shohi khna lada shubu ikna mata license ila den la ni no la exit no la shimya ka degree with major kata dega te ila banwan ya ka master degree artsnem te ka ba kham kong sane pade yikini ki khna ba lesiki college ki la ban aye ka 4th year program joki tam 7 but semester kham tam ya ka research lingi hapat ya kran namangi ong lese bun ni college ki numlong eligible ban pandep ya ka honors with research tama ka honors 4th year kila ya kane pade ngila de pen shai ba ngi kum ka Academic Council mentakas ngi ngila de berai bangin thau da koi ka committee ban pet kumno ngin penbet ya kane ka jing pendep ya ka 4th year but ka chisna master degree namangi kum ka university pitip ngin ngila pen shai kadar hang tepo Academic Council ba ngi happen pau shaki college nakal yang ka university ba ka university kadang pen kre kapat pen kre mo kan ba ya kane kidang pen kre namar kini ki balik haka 7 semester but 8 semester lada gila adep ya kane ka south nam kin debet hopenai let's say June July arja arpunyo ngim tip kum ka university ngila ne em ban pen kre ya kane ka
ka jingkiu jongki naka South Nem UG program chaka sis nem master degree program ya kata ngila rai ban thau ka committee nama ngim ko asu bandan kurung kram hapo ka NEP ngila ingin thau ka committee bakin pe bnia bha kumno ngin le ban ra ya kaneka 1 year program bakan num long shule ya ka jo ha ka UG ru le ya ka jo ka PG ru kan long ba ka jingkiu ya ka jingnang jing start number latib hawa kiu na ka UG sa ka PG hap kiu kerdan hawa kiu kerdan ka jingnang jing start ka hap kiu ngimla ban hikai ki ka jo baki la tip hapo ka 4th year ngimla ban hikai ki ka master degree ngin shimi ki ha ka master degree first year ne master degree second year tamot first second semester ne third fourth semester ya ka taru ngim parai na mangi pat pan kre na ka university ngatrai ka committee kan benia bhai kan ngim kerke kum ka university ngim kerke na mangim ko ban huri hura ta ka ngin simpor kum no ben kre ta ka ka le ka ne ka jing prakhat jongiru ngilaya kerpat yo chairman provisi ba chair ka academic council meeting ba penpau segi college ba ka university ya menta kadang aya kan ka arsnem master degree program tambah ladap P1 na ka licenem ladap CUET P1 PO admission haka arsnem PG program ne ka postgraduate program ya kan ba chisnem pade ladaki la debe ka 4th year le se ho arjar arnyo ya katang ngidang penkre ni pat penkre ya kata ki depan syai kedar ba baki kmegi kpa ki nohikai berkini ki student ki hinman ki para ki jongi kini sutho ba baki dang kuliah ka college kin yo ban rai daki hi kumno kin rai be ban ne hakane ka sausnem nang tangin sampai jayu hak arfunyo ne ki kwa ban mi no hakane ka semester nri wala dem tamul adap license bat ka major kin wan ne ka PG program ni ai be haki khna haki college le kamlale mana ka shong haka jingje jongi khna la lagi khna ki mon ki la banyak shmat tama ki debantem haba ki la de be ka 4th year ni kum ka university ni pat pen kre kum no ban pediang yaki ya ka shakane ka sisnem program joka master degree nama ngimtep ka committee pathau lese kin shong ki din kin thau ka committee tama kamde ka kambasuk nama pi ngi ha prakhat ba ngi habbo lang ya kan ka arsnem program nama kini ba mi licenem kilaban wan sakan ka arsnem PG ngi hab tharu gilat kilenti kini ba da ka 4th year pade larki wan haka sisnem master degree haknu ka dur kan ngin pen sign dur ya kata ka program jongki ngathrai kamde ka basuk kumbang ila arah hente po academic council ba nginum kerki nama ngim kwa ban bamja khluit kumbalong ya kan ka NEP bangi pentrekam su jubur justi shukla o pentrekam ya kata ngim kwa su benle ta kadau ngi na kaliang jungi ngi sai kadar ba ngim de ban bu haka umdum igi khna igi khme igi khpa igi principal jong college ki de ban ai counseling bhai igi khna baki don kalat bakin jet makihi baki num kunno ka college ki num kunno ki no hikai ki num kunno ki no ka university ba ngi alam baklai ki ni de ban pensai kadar ba ke ki option baki don ke ki lenti baki don ki kwa ban beteng be jagane ka sausnem ne ki kwa ban exit no wan saka arsnem master degree program ka shong haki khna ka kamram jungi kum ka academic council ka ditang ban pensai ba ngimla ban bo shu egi haka umdum lada ki don kam shu ka jing pensai ngathrai ka CDC jong ka university ka don ba de pe ka college ka don ka university don mangiru da ki don kam ngathrai ngi kloy pensai tama ya ba menta ngi pat don jing pen khre na leng ka university ban pediang ya kini ki sausnem tang ba ngila thau ka committee ban pen khre le se arja apunyo Julai August ngila la tang ma ya ka tangim tip nabar ngimla ban batai lupa ke banja haka porba banwan tamangi khilin tiba lese kum ka university ngila ban pen khre takar komba biang panum kta iki khna jong ya ba mentaru ngakwa ban pen sai bhaba iki khmi khpa bar ki para jongi badang kuliah haki college wat khuslai kalat kelenti ka donya phi ladapi kwa ban ap ya ka nihu ban pen khre ka system program ka shong hapi ladapi kwa ban one be ya gane ka bala don lupa arsnem exit no license man pendep ka tangba ki don kami ka CUT ngangit scam lese bon negi ki la edap lese don ba pandep tama ka CUT te don kam ban shim admission ya ka PG shong ha ka college nama ladaki ki mon ngathrai kin dawa be ka college ai la dingi benya sakamat menta ka shong ha ka college ka hap pensyai bhai ki ba pet kalong kumne lara P1 hang ni kalong kumne da phile satai long kumne ka shong ki nga thrai ka deban syai bha ka ta kham ta mi ki khpa bat ki kini ki student jongi ba pule ki college. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake.
Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.